ngai ngu yu blai ya ka jing don kat jong u obla pelapat yangi gom ki bangai jong u ban syakri u lengba jong kani ka YouTube channel hap deng ka bagum kani ka por namar ka jing ta jong ni khnyang jing pang kubit khat kendai ni ngau tho kom ki brio om dan kin tien ka bala ban pentingan ya ka men sim ka jongi Henry kom ki bangai jong trai ublai hakak tin jong pen kin mau kum ni ki ba hok kilak ang bat utrai ulayo snow bat ula pelaj yaki naki jing jinjar jong ki baro utrai ulang hajan ki bla pai to nut bat upen im yakat ki ba snow si kamen sim ngai kublai yaki shekri jong trai ki para ngai ki para mensim ki badan halagi jong ki yeng ki jong ki ba pek ya kan ka jing shekri ka jing ya kan ka por lengba jong kan ka online service ngai kublai ya pi baro ha ka kerteng ka ba thiang tam ka jong tribe i jong i o Jesus Christ de ha ka was dang jong kan ka jing shekri jong ya kan ka por ngin yar wai kan ka jing wai ka ba aspa khat khandai ka jing wai ka ba aspa khat khandai ka ba ong jing kmen habangi shagri utrai ka don ka jing kmen di anda habala kot kini ka jing wai ngasngo bhaban kirbat yai wei na ki longkmi ikong healthy kharbuli iban yalamingi hakaban pulien ka tin ka jong blai bat hagi jing wai Take man, don't try join me. Banyaka birthday jing talam. Haling di bakut don't jing em syopa. No you try gala boy aga. No you try gala la. Bentanya shong
banget bait haswa bangan duai ngan puli kato kat ni nak ketien ke jong oblei ya ka bangila ban shem nak shiti ke jong Jacob ke lenong ke pasan ke dekot ke bakat wei nak gospel ke jong Yohanes ke lenong ke bakat riu ke dekot ke balai pulai bat nak jing roi sam ke lenong ke balai pusau ke dekot ke bakat kendai ki ketien ki ba ong kum ni hakmi nginyo suk ya kita ki bayai sya pila yo ngau syapang ka jing yai sya ujub bat pila yo I ya kata ka jing penkut utrai ba utrai ulong ubadap da ka jing isnei bat ubale isnei thon ngala kren ye kini ki e ru happy ba pin yo ka jing suk hanga ha kata ka perthai pin yo ka jinjar henry ka tolong shulur pin nga job ya kata ka perthai jing jinjar ubah hok kilong shibon henry utrai upelat ya u na kita baro to ublei unyo ban kerkui kini kijing pulih akan ikapor ban ngin pendam ha kijing duai a ublei ukpajungi ubah beneng kumni pat atrai jisu bi ngiwan ban aingu yami atrai nak benta ka jing don ringkat ka jong mi atrai ya ka ba memshim la eno yangi kum ki khon ki jong mi atrai jisu bi ngiwan hakani ka por atrai jisu bi ban khot kar pat ya ka kerteng ka badon bor ka jong mi atrai hakani ka por atrai jisu bi me ayangi ya kani ka lat atrai ho oj ni la do atrai jisu bi ya ka jing ya selok para banget atrai haki yeng ki jong mi atrai bengin yo ban kiu yang ke bekentang ke jong mi atrai nrei atrai jisu bi mela plepat yang ia kani kala atrai jisu bangin yo ken atrai ya ka bangin mani ya mi atrai jisu lingba bat ke jingero lingba kani ke YouTube channel atrai kumju atrai jisu ngi duai ban ngi kerpa dak mat ke khet ke jingi snei ke jong mi atrai yangi kum ki khon ki jong mi atrai to bat scam mi atrai jisu bi yangi kum ki khon ki jong mi banginum baklano kalenti ke jong mi atrai jisu bi ya rap yangi ken ku kenrat bangin long ki khon ki jong mi ki bi ai le ya ka man ka khoi ki jong mi atrai ban ngi tip scam atrai jisu bi menom eno shisaya ki ki ba wat bat ki bkhot kerpa ya ka kerteng ke badon bor ke me kenrat ni duai ha kani kapor atrai jisu e ba men bat scam ye ki jinget ki jongi kum ki khon ki jong me atrai jisu hoi wat la don shibun ki jing penting ki jing pen smit atrai jisu ki ba kani ka perthai atrai jisu e ka le ban ka ye le ban thambor ki jing mot jing perkhat ki jongi henry atrai jisu e to bat scam yangi atrai jisu bangin num baklano anakalenti ki jong me atrai jisu ya rap yangi ken ku kenrat bangin long shlur ban long ban perta atrai jisu ba memen ayangi atrai jisu ya kata ka jing em ka babam jukut ken atrai habangi yai wat ya ka khamat ka jong me ken ku kenrat ya rap ai bor yangi atrai jisu bi bangin long shlur atrai jisu ngin long ki bayai sha atrai jisu kumba ujob atrai jisu uyai sha slem ndai uyo pat atrai jisu ya kata ka jing penkut na utrai ka balong hoot bat amen kumta atrai jisu bi kum ki banget atrai ngi don kam ya ki jing penchat bor ke jong mi na ka we ka por ka we pat try jisu ngi da doi kerpang ru atrai jisu na ka benta ka kenhon ke jong mi atrai ya baro atrai jisu ki para banget baro atrai ki badon ka kenhon ke jong mi atrai to ai ki atrai jisu bi ya kata ka met ke bashat bakhlan atrai bat ya ka jing mot jing perkhat ka bashay atrai jisu bakin nang ban sno hami ken ko kenrat kinum bakla na ka lenti ke jong mi atrai bat scam mi atrai ya ki jinget ke jong ki atrai jisu bi nginget scam atrai jisu bi bakumba memela kular atrai jisu kita ki ba wat bat ki ba khat kar pa ka kerteng ke jong mi atrai menom pele ran bo ko kumta atrai jisu bi ni khat kar pa ka kerteng ke jong mi bat ni tip scam atrai jisu ba menom eno yangi iwe pi we atrai dan rekat ru atrai jisu bat ki nong sin shar atrai jisu nginget scam atrai bakin long shisha atrai ki ba yai wat ka khamat ka ba briu ke jong mi atrai ken long ki ba penret eladi atrai jisu bi bagin yo atrai jisu ban sin shar ya ka ne ka ri ba ka chat ben riu ha ka jing et bat ka jing shep
shep tiang yami kenrat atrai jisu be ngada dwai kerpang ru kumju nakabenta baro gitu ki front liners ki bayale persya ya kani ki kenyang jingpang atrai kabala khanglat yangi atrai jisu bat kabala pentriam atrai bat ngidon shibun ki jingkeli balai atrai jisu henrei atrai kum ki banget atrai nginang ban shania betang hami atrai ya rap ya ki atrai jisu ay ki ya kata ka jing it blai ke jong mi ha ka donot ke jong ki atrai bat habaki yo ban sumar atrai ken sumar da ke jing it bat bakin yo ya ke jing shep tiang ke jong mi atrai kumju atrai jisu bi ngada dwai kerpang ru atrai nakabenta kinong sharai jong ka balang atrai jisu bi baro ki badon bentah ka ban yalam yu kenhu ya ka kenhun ke jong mi ken ku kenrat ya rap ai bor ma me atrai jisu bi ya ki bakin bat scam atrai jisu bi ha ka jing ke jong mi ken ku kenrat ya rap ai bor ma me atrai jisu bakin yo ya ka met ka ba kot ka ba khia atrai jisu bi bat ngi ngai scam na yai kir khu ya ki ha baro ka bentah ka jing em ka jong ki try ngi da dwai ker pang ru kum ju atrai jisu bi nakabentai shakri atrai jisu hakab in yasami ka ktien ka ba im ka jong me atrai bangi ngai scam atrai jisu baka wei ka kentien ka ba mi no naka shintur ka jong i atrai jisu kan long ka jing kerku yangi ki bas ngap bat kumju atrai jisu kan long ka jing kerku atrai jisu ya baro atrai jisu gitu ki bakwa ban yo sngowi ka ktien ka ba im ka jong me ngi ngai scam ken ku kanrat ba menom eno ya ka wei ka benta jong ka jing shakri ki jong i hakani ka por kini baro ngangu ngadem ha ka kerteng ka badon bor ke jong jisu Christ nong panem be jongi da ka jinget amen kublai shibun kong nakabenta ki jing pule na ka tien ka jong blai bat ha ki jing duai ublai una yo ban kir khu pi dia ka ni ko por ni yo sngo pat ya ka jing ruai ka ba kerpang na ki khon samla na imes sulumi sun in ai hangi ya ka jing ruai hakani ko por ka bamta There's a quiet place that gives me peace when I'm alone with you. There's a hiding place. Your spirit's always there when I'm confused. Only you can purify. All this world won't ever satisfy my heart. It cries as the deer pants for the water, so my soul needs you, Lord. When thirsty, God, you're the living water, and my soul needs you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. I'm a stranger here, thirsty 'cause I know it's not my home. Ooh, like a desert here. I need your living word for these dry bones. Jesus, fill us up again with your presence flowing deep within. New life begins as the deer pants for the water, so my soul needs you, Lord. When thirsty, God, you're the living water, and my soul needs you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you,
quench our hearts and fill this space with heaven like a flood. Holy One, rain down on us with your consuming love. Quench our hearts and fill this space with heaven like a flood. Holy One, rain down on us with your consuming love. As the deer pants for the water, so my soul needs you, Lord. When thirsty, God, you're the living water, and my soul needs you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. Ngài khúc lây, ya phi ki khuôn xăm la, ki bla ai cái jing ruai ka bakir pang hang ni ka por. Ublay una yo ban kir khu ya phi. Ba phi nang la ban ya shaprang ha ka jing shakri ka jong phi ublay. Ti hang ni ka por ka ba menta. Ngin ya poi pat sa ka menta. Ka ba kham shong pedang ha ka ni ka jing shakri ka jong ni. Ha ka bangin yo sngow ya ka kubor ka tien ka jong blay. Leng bai pastor bi khar kungor. En ai hangi ya ka kubor ha ka ni ka por ka ba menta. Jangai ti lo ka por. Hai shakri jong trai. Hagabaning kong ngasuman ayo ya ublay para bangit biit palok baro ya kaba try la pala nga ban yang sin pat nakani ka jaka hagabang inyo ban ya sami khbon khtin ka bukhut ka jung limbagan ni online service kumta suman ayo ublay tak jingdar kat jung junga ju pi we baro lembagi singi bla nyok baro orang yang mikir kita bat hari ni kapor minta, ay kublay piru, baru kita syak skor, ya bat bapet yang ni online service, ay kublay pi baru lang, hak kerteng bat hang tam terai jengi Jesus Christ. Dia syaban yang nak seprang, banyak banyak sami kubon ketin kublay, an penam hak jeng ruai. A try kublay. Hani kapor bat khamat takum syakri berat jeme habang yang ni kerja ya kabo banyu banya samno ya khobon khtian buku jeme to ai try bagi jeng khtian ka stor jenga bak chi prakhat ganut jenga kilong blah pedang sobha khamat jeme try balong maus yang panong suspa jenga bat to abi khtian ki buku buku do jeme kin yo chika syakan hakat kedanut ka belong ka kendo ka bah ka ban la ban sei so kita bro syak skor ketin jeme so blai po syak and po syak chispa syak bakin long am ta gi no ngau nong ngap ketin jeme pendan kami ketin buku jeme ka jim ski try makta ai ting apa kentang ila dem ju po bro dan sak jung ski haduk buku dai jelam ba jung men sem buku nambah ka kerteng discuss ngadwai pan kine bro amen. Kabentah para mengit biit bat kipalok barok bangkwak banya sam ya khbon khtin jong play ha kani ka singi bat kani kapor kabentah kalong bang pension rim na ka gospel kat kum uyanis kalanong ka bah nyaw kadkhot ka bah nreu ka gospel kat kum uyanis kalanong ka bah nyaw kadkhot ka bah nreu ki ngan puli ka komba kalong kadkhot Andai kanang ban sungu tu ngan puli na duit khot ban kong bat hadu ka ba kendai tater syaban poi ka khot ka ban reu ti hadin kidi ki eru jisu la ya kelang ha galilea namar umman ban ya ha judea na baki jiu klayawat ban yapno yu ti ka ji khawai nyam jo ki jiu ka nyam ki yeng trap kan kalajan
Namar kata ki para jong u kilai ong hau tu kan ria no nang ne ba tu khilat cha judia baki sran jo me ru kin yo khami igi le jo me ya ki ba mele namar amdan u bale ike ru ha ka bari bat ba uhi wa ka banong ha ka ba pau shina la da mele ikini ki ru tu pen pau la de ha ka perthai namar wat ki para jong u kem syam langet hau anda kam tau jisu long haki kapor jonga kampat poi nai kapor jepi kala koloi halak singi kapathei kamla ban chuan jepi nai ka chuan nga namar banga flash phang jongka baki jingle joka kilong bamman to let kieu ma phi shakane ke jing khawai nam nga ngampat let kieu shakane ji khawai nam naba kapor jonga kapat syam ladap bang anda ulala ong ti kini ki kiru haki ula yaisa hageleleya hanai anda kita para jing u kilaya let kieu hadeng kata u hiru ula let kiu syata jikhawai niam oma ka bapau nai kumba ka bari ka dekhot ka banya ngakwa banya plate jimut kerpang kadai ka dekhot ka ba nriu hi bat ngan polis section anda kum tau jisu lo ngaki ka por jonga kampat poi handai ka por jong phi kala koloi hala ka singi bat ka phang ni ka subject ka bangkwa ban sim ba kani dekhot kadai ka por jong phi kala koloi hala kasengi laningan ban rak si wi pat kendim ban kham sung thu cha ka por jong nga jong phi kala koloi hala kasengi kadai kita ke subjek ni ka phang para mengai bi parok barok ngau nya sam no por ka por jong nga jong phi kala koloi hala kasengi rei shobon poi shiri bantang ing ni dekhot dan ar banta ngenom poi bebet shiri banta dan kami ban su khandat to ka ei kita ka por jong hang ni dekhot mongi kabanta ben kong dei kapor jong trajisu ya bola ong hagi men praju bampat nama kini por kempat syam langit kapor jonga kampat poi kendak kesoi kram gin su mo kei kata kapor jong trajisu syabagin poi sebentar ka baar balong atak subjek ka bangina kren ya kapor jonga jong phi ka bala koloi halak sing bo trai ong ho kini ki kiten ngapla ningkong ru ai ku ji prasham sim kilong banga layo sngo daladi hi ngakerma na wala ngala ya slok tang gani bentah handai habanga perkhat ke khubo ban yo ban ya sam biang kan ku magen si ke pol mentah kawan biang kani habang pen kre ka pen kerma nga men bang dang ha jika puli ban pit takam ju boleh ha Hillscale College hagoi ke singi habang ayat bakar baranda ke bajrong ada semua cik jing pasang ni kitin jung try jisu kapor jung pi kala koi hala kasni longkom bakran surburi hindai kalau ka jing pasang ba jajan nadian oh ha perkhat au kidan shan em ku tai kitin ka bible habang yosung ta handai ha koi kapor habang lapet hoi kidan ken kitin jung try jisu ken por bang wa bania sampat para ngai parlok han kapor to kandiak sot kai kita kapor utrai jisu ha kani kapor hakum kani kapor kini ki men ki para jong trai nama ha kani kapor ki pat syam langit mo dekat basan nama wat ki para ju ki syam langit ha u kilong yu jisu mo kema ada puli dekat terter kilatnyo nang ni kira no let shaju dia baki sran jimi kinyo kami jilek jimi mo kem terter handai jisu loong kapor jonga kampat poi kai bumut ban ong kamut upenya per mo kamlong kum kamba long kini ki mingin sutu kindat ke bentah kan ke jingja dan ke konteks mong ketin nongwei kai ke julong jaman tu por maki para utra jisu landi ki priu tu por kemudian kilong lalu dan bakhang ki la let ke baman kinwan ke baman ka shong haki ke gm ki kenrai sheno kin let sheno kinwan handai utra jisu dan ban ong baya kapor jung uhi amdan bala man ong manu ke ibu unle ke ibu namle namar mau ka ngo be ka hukum ka jong belai bu kpa kamut ya kapor ka jong u ya ka ba un sa pendan bu rom ya la jong belai kpa da bu ka ngo ya ban syayap halor ka ding pana bari ka ba belai bu kpa un pendan bu rom ya u da ka cipi pat u na ki bayap kata ding bu jisu kren kamut bahawa bu try jisu lawan sesa petai kamlong ka ai bolong lemuk kelmar kapor anai ka dai jibu bet blai pa kadadon ka cik temu belabu bet blai pa nadu ka bon khai jisu sesa petai lembag jiwan long bri lembag akadu jong kelung menang ta ban ya lembag jilong khana jilong samla
nang ta ban sedang jing tre ministry selap pasai naduk ka senam naduk karta ka balai pos senam tatar bat mangi tip hi bah karta ka balai pulai utrai la syak sana phana ba haduk jing mi pat jing hadin lai sni ke bro kamlong ba sijaran khat kadai ka puar ka belabu bet ublai bu kpa kombangi puli naga khtian ka jong ublai hi ha ka Galatia mo Saulan khot besar nei hablaja kaya ka biang ublei lo pa ilo kun hablaja kaya ka biang ublei pa ilo kun kamut ka den ka jimbu bet ka por nam to trai jisu kun ublei kamlong pujaran khat bat bangin yo ji sha su ma room salnong khot ban ru bang namar ukris men bangi dang long batlot bor hamar kaya ka biang layap ya pli ki bam ublei utrai jisu ka e udan ban ong lagi men ke para ha to por ban ong ba u kat ke e bu un le kan long be ha po ka kum ublei u pa kemut kepor ju hakum tengah por kom bagi kuat kampat dai handai kan sapoi kepor kan bun penan brom ublei pada bu syayap halu ding phana ba kajing mipat nagi bayap bu ublei pa penan brom u ya kan ni yo jing syai am puli gospel ane si lanong khat nyo khat ba nikong ba kadai shuai kita kipor bu traju sa syasa na phana no u duai jing ya sat mo khat nyol non khat ben kong bong yakini ki iru jisu la kran bu la khami lai khmat shabanang bu lo ong ku khapa ta kapor kala ja tu pedan burom ya khun jo mi bu to khun ru nyu pendan burom ya mi nang ta gospel ini si khat lai non khat ben kong an pli bong dia men shwa ta ji khwai nem ka jing lat haba jisu la tip ta kapor chu ka ja bo un let no nak nek pathai chu khpa haba lo i lagi jong ki badan nak pathai lo i ki haduk ka pukut ni long tang di khat kindet ki dekat ki bangdan ban pule ki bangong tang nuksa ban sutu ke ke por tra jisu buang haut ke por kampat dai mak tak dau lagi dan ki kum ki parisi sadisi la ne paling pat ba ki ba shon ki ba isi tra jisu ta ki ba ki bam pedeng setiak jelap ju la dai lat ban penyap klep ban len thamau hendai haba ke por ju kapat ja kum bo bet ju blei pam syayap kimla ban khata mo kamba pulih hi ya anis pra lenong dekat ke ba laipo ko ong mo namar kata kila yawat ban kem yu tiam dan belabu ela khti hu na ba kapor kapat laja ini long khendet ibentang pensya ban sutu kapor tra jisu de kata tak de ke jing ke bentang min ko sutu bat ka baru men ngimtangi poi fet ke bentang ka baar pat kebalong atat ke subjek ke butra jisu orang pat jubab ki orang ke pojong pi kalah keluar halak sengi dan ngan pendap sisu i wei sentence ke pojong ajong pi kalah keluar halak sengi kani kalau ke kubur para mengaji bat para lok baro ya ke badan ka mesim jonga tungin ni ila ding on ko ngel ding walong syakri utrai hakum kenu kupon ngi im ngi su na em hakum kenu kupon ngi im bat ngila suspa na em ke por kabong kapor jeng ngaji pi kala kaloi halakasi ka yadai lut ki bro ki kam ki baka jam sim ha jede jingi ba ublai kam la long ke bengingen ongin ap la syala singi lakalong haga begin yakit ya kelengkor kam jong trai lakalong haga begin sakhi ban pedem kim sim bakodor lakalong haga begin pedep sibun kam begin jam sim yang mangasana ong tater kabani kong hatu ngelayo songon ini ketian utrai bu lakran hatu upor ya jong himan ki parani ki kur ki jak empat langit baka pojo pila kalau halkasngi kalong kemju yang IP kapo jong ngaji kala kalau halkasngi kembang puli haga siti episode kala nong kaba henry khat san mo bat bala phong jute hala kasngi da jing la kalau gospel kan jisuk para mengaji palok bait baro ngila pen kam hok nem kepo jengi ke utra ong kepo jenga ju pik la kawah la kasngi ya ban pem kim sim ko ta sya kam ta ban kong ban pem kim sim kodor kadon ban sutuk khamba syuk anu kejing kodor kapor ke ik kubor kejing sukya utra don ban ong nadu to por ba hadu mentah ngapi kadon wijit khana ke ba lingkot bang ayo ban puli la khamslam andai ke ba khata sa ke dan sim jeng hadu mentah bat bangayai ke ma habaka ja syari sakngi ke wijit tu khana ke ba
sultanat bakaba sukya do kata laong syapang wei ukun jong wei pastor kalong maman ka jang mit tau pastor uba syirham uba kit hok ya kam ju blai lem ukun ju dalawai jisang ba arsin ki julet dan sami ki trucks ne ki kot leng kedop kebadan jing thok mo ki ngi tip hi ki truck ki jing thok badan kam subject ba peher ko jing kalam mot ane ke banitu syapang ji jung blai ter long man kata yo ki lek kamta mahadin bawai jisang ba arsin rei ka jaha ko ke sengi utrai ba kalong ka beneng ba khret mung tip sri nawai klom ta ba hap sakayor no ji khret katalang ukpa lo ong jong khun bolong shokri utrai khun matak singi nginom yalet samboi ni kitrak ngin kot leng kedop nama khret dak beneng ni tu khun lo jubab wang kupa lada ka hap ne mahap yo slap ne em ka beneng lada kalong kum nur ndrei kibriu kilet bet chedujok mo kamdan ka jinglong sun beneng kamla ban khan ki ndrei kibriu pat kilet bet chedujok kamdan dia pher mak tau ai pangan het manga bu sim tai lo kop leng kedop lo jong pa bu lei sam de lady hi ban rung man ko gieng ko majule ba kalong ki jaba pelama haban sa setang ka wei ka kot leng kedop ka ban salut artat lei rung ha ko ke gieng setang ka wei bu tiet tok om dan ba pli ha ta ka gieng ula tiet sai sien ti habola sungu that bam dan ba wan mi ula mut ban kan rana ban pai no andai suki pat ite jing khang la pli jam jai bat idai ke temen long kemel ne temen brio brawan nan pli je khang bla shimitai leng kot leng kedop ba uta u khna blong khun jung to pastor lo ai ong shiman puli kan ni bat kai waja bahadin sitio ita ilong kebe temen ilawan jiseng hata ka yeng manehi ba don to shakri tribe to khun ba shong nakaben banadin du maklong sin baning kong mo bila yo jing nama bila wan jiseng pa katio bobut la yo jing ta jong jing kran shakri tribe bila yeng ila koloi ban yeng ban ai jing flash man sim ba ka ibli tu kolong ba so pla bo stanat ila ai jing yero khun shakri tribe ong komno yong dei nama jung tau khun ho den ma ka ji jung blehi ho ba plilat kum tamo yong komno ila kiu yetu ila kiu kamala ka ba shaneng shaka bahalor ban shim ya utlai ban phasin la di namar blai la sngo jinjar long marwe kurim dan chu le si khu tikli eno hanur kom le ka khanam da tip ba kalong kum ta ka ba kat kum ka khana long isa marwe habi per khat ki khrat talang ka jinjar ji em ila rai kut ban shipun kut la kut nom tula ka jong ji em hakum ta ka poi dang thu ban le kata ban shim utlai ban kiu shiki yo sngo kan badan bertiet tok ho ningkong empat sngau re bela ye sngau ye sngau ka sur jong ji kang ba ye tiet ka plong ibat ban kadat no ta ka jing thumu basniu ye lade bat ban ihar ban shim ta kot ling kedop bak ba tho shbang ka jing it ka jong blai haba ipule yo ka jing sham sim yo ka jikta ba yo ji kala mut yo ji penem bak spoi bi ban wan ji sang ka tio ba bot ka ta ye mane ba ai kum ta ji flash sham sim mak ta ka param ngai perlok bangadan ban ye sam ban ki khana kalong ngasuk kapor kalong bakador takabani kong kapor jung ngaju pi kala kalau has ngiti ban pediap ki mesim bakador ban saki ban plai utra hatung la len em ki menta yela dia kli kum chiki utra ngala le man hok nem la le hok nem hakani ki benta hakaban pediap ki mesim bakador ban yasak ta ki mesim bakador pat long ji sha ji em ta ki pat lada ngampat le ngade ban kut cemut naduk menta ban mapir kum chu biasol bang khobor kapo jung ngaj pikla kloi halaka sngi ngimna banong ngandala khlan ngandala khamkiu ha jilom sim ngan sale kata o so tan upen le ran kene klong bentak be ni poi shwe ke bentapat om tang ka bangin saki ban plai ke tribe kapo jung ngaj pikla kloi halaka sngi khoi kalong ru ha ban pen be nam takala ke jing em ka jam sim ha ka jing dai bu blai nam ta jung pi basngap khubor king blai bang ni online service hadu pila long nem lah pen yesuk bat ublai ka jim chi brosh kata fish kut tang bonwan ji seng wa ho ngini pon payon pli yang mani flash dan betalang ji seng yeng ai ublai ta kata pila super khat mangdalai olat la poi ji seng ki bakarpang ji seng yalap lani ka kanu ji seng ngan sa IT no
Nei phim yo alat. Lani habe phila yo kalat pinang bo teng. Rei ken mau try jisu ong ka po ju pi kala kala hala kasni. Ya ban le na ka ban IT hu. Hoi nam ta ju pi. Ki belada ban IT try la khamslem. Ni bedang syapti man pendap ji baptis da ka ba pengam ka ba khtin ble ka bo bet. Pi syapti yang syaitan kilo kijab hi sem ong lani khamtam ji shoy satam ong bedang peshoy yo phampat la lani yo mempat la yo dang kelon biang. Nama kata sa shwa tang kum di tang bla IT. Dari tu kan mau kapor jong pi kala kala la singi ben le na uta. Hoi ki bala kala mumut IT ji untra la pendep ji baptis henrei. Dang syapti man sim mentari jing selanam kom ji khoi tra jing sa kajat lani. Mo kom kita gi bentai ba jing bu baik kabalang akan kamru. Panong ngandala shwa. Ken mau try jong aji ong kapor jong pi kapor jong kala jong pi kapor jong aji pi kala kaloi hala ka sengi. Om tang ni benta haji dai ban penbet la ka jong ji im. Khot namta ya ka e ga bu try bu dan jenga ngan kren be ji sha. Ibla yo ji penem la pendap lut gi jing selanam bat barok ngam labu bet ka balang gi kai kitin ju blai. La hikit ikam ji jong ublai. Henry kajulom sim udang tot namar kijing e ibami kami kam sam kijing kitut ibabon. Ini dang don kanu ka belai thau ka bari hakaji em jinga jong pi. Lesi kadon ka pisa pi pan kelang no pilakan mau. Hanai pi boteng pi ong pempat ko lada long kumta. Kapor jong pi kala kolah singi ban len kata ban pen pai ki pila sim kelang. Lani kanu ko kot ka pila sim kelang no pi puli pila dep lani kumta pimpoi balik ai lesi kadon ki jisun yosting menong itrai jo tu ka kot ila kelet kam lengan bu ban ngah ndai ken mau. Kadon kador ka bengi haban aji ken ta kata ni ken sting. Menambah tahu try abu ong di kentien ka po jipi kala kala ka sing ngau pra bangai pi palok pra jor ka kren ki iki baro jing dai ji mesim jingi haji dai bu play ni dai ban let na kata ru kapat hoi ke mangla yo asun ki fashion mesim ki bala le ku kita kanu no kater ki shim kilang hadin last time kila le aran nai ki pan chan u play ki pan bol klap le kata sakawai pat ya ka baktin du blai ka pan kamai ngai fi bingin kamba ngai pule ka Hebrew ka sti after Paul shaki Hebrew kalanong ka ba ngam kenma ka tu ka benta ka ba ong tuwa banya suk tuwa banya suk bagi beri borok tu be berai ya gajilong suk tu bagi beri borok bagi gajipan khot kum ki bangai au trai ni ben be berai ya jilong suk bagi beri borok bagi gajipan khot klam kata kitin juble ong unur yo i au trai kum ki bela yo jipanim haga bedai bagi benta bela yo jipanim ki bela long khun juble bela kit kelingkol kam juble hatu pisuk lada shiying kisam shipara bain don sa apeng ke jing bam su jemut jinya shon hot ngakran laklong ke ying sam nani ki behing sam ki kurjat ni ki prai pasal kham ko dokti ni nuru don na prenjuk pi bam perkhat kita ki bro bam pat ko ban perkhat banong kamat ya dep situ lani ngam kwa su bangan yesuk ban menu adu sinjap ndai try wong tu perkat no kapo ju pi ra kalau hasi ban perkat no ikta ki bro ho ayu blai no pen ju pi bala perkat kita bab kwa ban ki hijlom sim bab kwa ban si kambai blai bab kwa ban emno ka jing kesan ka job pila perkat ndai dang don jing e jing le dang syap tiang ngadon ban ko tu kum try om tang pila perkat le no ikta kat ka jing try ngaru kum syuk drang ayal bagi ki bro haba don ka beta ban suk bat no lagi parlok lani ki bing sam kam long ka masuk ngapan bon utrai pangalawan hadin walaan pendep dekat wajib duai ngasong ngayu bol ban sak kambai blai try wong ka po ju pila ko hala kasngi ka ban yesuk sing sam la kanono ka daw
Tin ju blai gong be brai ya jinong sok bre boro ba chipen ko klem kata unu nom ya I ya utrai. Kani long benta ka badan kam. Sakoi ka benta ka jing dei chi jam sim ngong ha ka be dei. Bat kanu kum ki blayo chipen em. Bela syakri utrai dang don kanu no ka blai tha ka bare ka jim joy jong pi. Kani ka wairu la dang don kanu ka blai tha bare. Kasa kalong ka jing bam kruin ka patot ka jim jam sim nyem sai swa ka ban syakri ban kit kam ju ka balang. Lani nyem sai swa ban le ki bat kam ka jam sim kham tam ba pem sim ka dor. Namba dang don ka e ka babat. Ngai shuai ka nuksa. Ka ik bodon ka ji syai kam sim junga. Le sim mano na pi. Don le si kanu no ka ter ha ka yeng ju pi ka bam dai ban bu ka ba ki mensim ba man la yu satan yu abot ban patron jilom sim ju pi nuksa kanu no ka kot ka magasin ka don do ja khalia ani phila thila kham slem pen kam sha adi ta phi buri ngong ko mom sim play kan tu wat le aran shim ya kata ba phila kan ma phatiet lech ka jaga kan ja thang no e kata ta kalong kan nuksa kum ka blai thag bari ka dur ka bachkhla ka kot ka lani ka kot ka badan jing thok ka bachkhla om tang ki dur ka ba long ka mau chu thot ka jim sim chu phi kum blai thag bari thang no ekta ka jika bari phin le ekta phin yo ka jing job ka po chu phi la kloi has ngie ban le ta ka banta ong trai kini long khende ki nuksa ka mo ong mo ka po chu phi la kloi has ngie ha ka bi dei ki wei ba ki jim jam sim kham tam ban yisuk shing sem shima jamal pa tongir kan mau bikini ki badai shi para ju pile ni ki hi sem ne ma jamal pa le ni plok pajur ha ji katrai ji khata kanu kam pitare ki tu shek bilang no shon ju pi he kan mau dei tang satan bilang no shon ju nga ju pi ta deng I bu dei satan ni de ban kloi ban pen bet shek tu bing la ya dei kam bilang ki no shon ai dei satan pleng nama kata ko ki lok ki jor ki parang bi bar Pakistan Kini lah kacang jim ngidang yo son em kiting try jisu. Pong kapor jong pi kelak keluar halak sengi. Tang ki papa yo cipem penison utrai. Hot nam tek bela yo cipen em perkema bengsin bengin sakibat nam tak utrai penem sim makador. Tang ngibala la ban kit ikam juga balang ba kit ikam juga ubelai. Hendai dang don ki ibelai tabro jim jingi. Bakadai kapor yang fi ban brand nak pan nang jim jong pi. Kini jin lim snik jing bam jidip snik bam tay ke beru. Playo jisang kin jublain lemak kiwe gino hikai syakri utrai. Pila si persiam pimla ka dai ka por jibi ban yeno ita ki ibro. Yemi ki por ki bae. Kum ta ladang nyem long ba penyesuk la dia bu utrai. Lading syuhun tam liyo jipen mak wei sengi. Hai dang don ki batengit ka jim junga jupi dan junga jupi. Ka dai ka por ngi ban berat no par ban ladun par ngam tai ki baro tungin ke ba ku ki para ngai gilok jor bro hakum kenu ko por ngi em ru na em namba jon pat utrai ha ko por ha ka bre bat ki ba shipra ki bahiman pra utrai kadai ko por keempat ngat kini khtin ka khata ki mo long ba hadin ke jimi pat utrai ngi plek kam aftol ka long ba ningkong ka dukhat ba khat saw ba habaki apostol lam ki kin thai bro blai prangai bro blai lam ba ki ding pra utrai hadin jingmi pat trai mo kini bro kilai ne da kawai ka jing mot ha ka jing duai lam ba ki kin thai bat ke mari ka mi jisu lam ba ki pra ju udi hakum kini por ki langet ka kum nong batai restart bible ong kani tang hadin pra banai ka jag kata men shuai kani pra banai men shua kim shim langet ya utrai nget ki di khtin jong trai ki lakta ki Bolo ong haki kapor ka jonga ka pat poin kapor chipi kala kalau hasni kamu udan ban ong kadai kapor chi bikin nget yo iki bikin itu iki kum ong no mo ki dan batalang ki kur ban ong ulong tang khunju mestri la ni udai tang ubru ki pat itu bulong khunju ble kadan ru try ban ong kum kata haki andai kalong ka kai ka pasong ka man pule khsin ble bekini ki men ki pra utrai ki la nget hu dia jimi pat try Kilang arngut kita kum Jacob mau bat ujudar kilang ki Richard Chan Jacob balang Jacob bat ujudar namar kila kango ikhtin try kila tip ya kata kapor baka bu try ang kapor jibi la kalau hala kasni bat skawai bentak khadu habang sepukut ang gicing ya kubona ikhtin juble
Ni em nama Johan pat chung try. Hakum kena upor ni em ni ban sken ma ban stu. Ho ni sngap tan kubor and jing tur pa ku chikran le singi kurma jemot mo ni pet ni kita kalong ka badai ki kubor ni tani YouTube ni kurma jemot namang ni palong berapa kre ni shudwai kurma ni shpuli kurma khin jble tungit kama habang ni pet ga kesti ka kitab Daniel khat ala nong khat ka ba shipo ong kumnungan pulia buan ki pet khot yala de pat pelong le yala de bat an prang yaki rei ki bamman ki nang yele bamman bat amdan ne kita ki bamman uban sotu rei kita ki bastat kin sotu kapor ju Daniel kai thul pa kumu ta kapor bat sagoi banta Daniel pra ar phun riok ong bat kata chi tu pa ji ki janmit ki step ya ka balai thu kalong ka ba shisha rei tu pendat lahano e ta chi tu pa na ma ka dei ka balawe la thai utra ha ai khubol ba Daniel thul pa ku kapor ong pendat lah shwa ama kadai ka por ka balawai la thai mo ra ngi ngim shu ka por ju Daniel ngim ka por jong ka ching thul pak ching bil banang pendat kitab ci pen pau ka la nong ka ba arfu adu khat bispo ko ko ne bad wa hanga tu me wat pendat la hai kita kitien jong ci thul pa kan kitab na ba ta kaya kalong hajan ngim kum ta kaya shu ka mak por Daniel ong to pendat la ha shwa jing thul pa maklong ka balawai la thai ngim ta ka por bu blai ukuran ba nang thul pa yu anis dolong pat mas tu me wat pendat la hai ti kitien jong thul pa kan kita nabaka ta kapor nabaka ta kaya kalong hajan yem ta jinya jong juan pat try ngasuk kya kamasim chpang la dir kum shil try bat chpang like ki bahing sam ki kurijat ki parang stan bro jong ngilong kum kita ki thai sati ki babit ki ta thai sati babit ni de masuk tu nga shim kelyang ba nga shim kelyang ke ga bong shakri utrai usak punen shakri utrai bang stunat bahawan pli ko ju bat ki jingkran ju ngi ha ju abu batai ni thai sati am sham la ong ktin ju blai ba kilong ki nuti kam ong kumta nei ki thai sati nei ki babit ho ki thai sati pastat ni nam ekran kilong bladak kum phanang ku pinski bla pen kre am tak jingwan no lek kurim nei ki ni ki thai sati ki sangut ki belong ki babit kalkum ki pechau ti shakri try kilong hi laban ong ko manga phi mata ngilong hi kristan la yo chi pen em raya kit wa kam ju blai hanre nyem long pat ki badap do man siam to wat ai ngilong ki tasty babit ki sangut ki tasty babit ki bayang um ta ki kristan ho la long kristan ya kit kam ju belang la shakri blai hey ka phanang ka pat dabha nyempat dap dak kebon mesim bekut kum tang dang sak jeb abon ke bro nyempala sesok ki bro namo ta habingi em nama jo pat chung try ai ngilong bla dap do mesim bekut dak kebon mesim bekut gamba ka siti ki pesas ngan puli kala nong kabasan dekat bakat prak ong tu wat long pi ki bu ai ta kawan ha ka badang ji kinwen henry to long bla dap do mesim bekut ai ngilong nong sukum ta ki tasty ki sangut tasty ki babit ai ngilong ki sangut tasty ki bastat bla dap do mesim bekut ko penang ha ka khulpi jinga ji pi kalong bla dap ka jim jinga ji pi jim kristan jinga ji pi kalong bla dap do mesim ju blai yen rwai da ka bor mesim bekut yen dwai da ka bor ji mesim bekut ju blai hoi ban Syah sami kitin ju play ya ban le kui kam ta ka balang ban ta gospel ka bor musim ju play hatu ngilong na em kumbalai thul pa Daniel buan ke pen khu iladi bat pelong li iladi bat pen prai ki bat an pen prai ki hendai ki bamman ki nang le bamman bat anam dan na bamman na kita ki bamman ban sotu andai ke bastat kin sotu om tang Daniel ukran ba ki bun pen khu iladi andai ki bale baman ki nang le baman bara kitab ci pen paru nye i kani ke menta ka ba kala kran shai kum ni ka ba kala nong ka ba arfu ar ka khat kitab ci pen pa kala nong ka arfu ar khat ka ba khat ar kom hakami ngawan kloi ba kanong jinga ka don lembat nga ban ai no wi pui bro khat kum balong ka jingle ju ba khat ba khat wei ong utau bam hak tu nang le bam hak utau ba tingit tu nang le nang tingit utau ba hak tu nang le hak utau ba khut tu nang khut tu ngin yit la jong ka jing em ko ki para banget ki parlok baro lang hot la ning pet tan ki wei ngi du man siam
Ibang pat salia ban syakri utrai. Ngi ia bas sedang jong ke lockdown. Habis lum lang si Ariel komputer glewan lum brum ski pat. Habis benai gelanang ya anang melen. Dah kam dewan lut kumbajulong bani senglang. Ngi ka danut ki briu ka air kata. Habis ngi pek ngi duk mensim. Nampak kita bampat ije utrai ban senglang ban duai. Nek tin blek lai tu lupa. Bu bahok nang hok bu boleh bam hok unang le bam hok bu tigit unang tigit bam tigit unang bam tigit unang sak kum tai bam tigit kemut ka song simet andai bon ke pen khut le yela dia hatu ngilong na em nik sai bla nyo pen khut yela dia marasngi hot ni pe ki we ki bang ya ki rang duk man sim kalau kemudian kam ngin yit ka jong ji em ben ye soi jing ong try ka po jong aju pik la kalau hasngi haka bidai ki jing em ka jam sim we jidai ublai kham tam ru nam tak jawan pat try ngil em mnasi nam tak jawan pat try ngapen khut li na em ila dia lani dang hun ban ya khle ki ejo patai nong kam le ngin em ka kum ka por ikan mau kini ki bro ngi haban ai jing kan si bishar ka kom bangila le la bharap sniu haka jilong ji em ka khin ka thalit ka rem ka bet ka bam ka di ka ike bro ngilong ne ang ba pen khu il dem la si la pegetang le ban em na ma jingon pat try bat ba em sha na ma utrai ba bi ko ngu khiten tu ba ka po jinga ji pikla klo ha sngi ban em ka ji em ka ba khu ya ban le ka mon tu ban sakhim ta khiten tu bat ban ye pen kra kam ka tu ngat u blai ni rap nya yang hilang bar ng bagi jing solong khtin blai khane pom ta aba pen khut ki kran chunga pendam season pat ka jing doi pat khane por la pi sosha drive dan man kan in ya pi lambang ni khubor ba kwa kanu ka jing doi kanu ku pata chu ka jing jing kendu la long pat kalau mu pe chpem la ni la yo chpem la shim tai kam joblang dan don chipun jing e jing dipekyang la ni chi tiju bonjat ni chi sniu bang tek ko pi ho pi doim tel dia mesim kum syakri try ngan doi na por bar ka pen ko try ki kran jang tu ngan pendam ha ka jing doi a tribe blai sen pat kum syakri bre jeng ngawan khamat ka khet ki jisen ejeme yaman pendam man penrit ban khot pa ak teng bu ku jme tribe blai ha ni por ni ko ngai ngi tribe blai te kitien ke mela ai ni por lang bang ngi play ni slot ka try ya rap nap te tu bro try bla shashkor ya khtin ga jome lang bang ni online service baka wei kete ka namlong bla ne ndai ka bla yo ek jika ka ba ha ka danu jiki ban sai so lai fo sha ndri fo sha sha banong am tagi nong so no sa nong le khtin jme try bakum shakri jme ngakran om khtin breu khtin jongno jono di khtin jme try ya bam la kran ni ko nga ya bang adan ban persole me ki hani po try nam tik tu dang badan haji le jong jim badang bu tai la ka jong jim bapat klebet pe jim ban ai ti hame dan don sipu di yang jing le ya rab bu satan nom la shuban khang la jim ki menta kan ko por klamat hanu jawi dang lo penisuk la de la klem ai ti jim me try bikin long pat ki thau thamai ban yan ji sama jong jim ino jibik pop pre bro ban yan ki sama jong jim ni do ai trouble we ai ti jim la stamba la pendep jim tal enem ka balang bala kil kam jum ni dang don sipu di yang jim ki try ai ki job no ki blai thabri jim ki sniu jim li sip dang te dang kom ki long ba nge dwai ta ji plat lo jeme try ka bor jom sim ko ilom plat lo par ho ki wei ki dang don ji le ha bam don ji suk sing sam ni sipra ni ki bon je da ai bor ki try pen dop che da ka ji e ki jome ban sile de ji ki lo ban lan ila di ban kale la di ban wa ka ban yesuk i wei pat ban ya bhai pat ka jisuk ji be ka san chara ki den ji ji muskat ji ken poishir benta ban ya suk wi ban ya ma ban ya klet da bro ban dab da ji ne bro ba kan ki ki ji mu jam sem bro le try rap ki we kum ju i ho la long manga ba ngi la kam ju try ngi dang le steng ban saki ban plai king ban pedim sem budor ai sha try ki tin bam la ongi ka po ji ngi try kala khalo hlas ngi da ka bor mesim ko ya rap try ngi nam al hang nam chu ngi nam botang chu man suspa kan ye kapor na bagini sing no masne ban pedep kim sim ko do ha kim masih try rap baro lang lang skip im tak tang jme ko try ho nginam klet try rap ngil baro bangin emru na majon pat jme ba perkhe bahal di ba bala me rap yue tak skip sharp khadu bagi long perkhe tak kata try na tak khu la bagi kitin jeme atrai kin long ke be yaisa ki denut musim ki benang em tak jim ke ban job benang ya tak jing job ki job
Bây giờ ngủ bị khuyên cho mẹ, và hả si là cô bạn lệ bị tăng camon cho mẹ, ya cũng gặp khuất cho mẹ, bạn im phai tăng namar cho mẹ. Nghe scam try mà sống sắc score cho rồi khuất bắt jangan apa cũng syukur cho mẹ. Napa ka kerteng Jesus nga doai pan kini bro. Amen. Kublai sibuan pastor ya ki kubor ki ba bisa ai pedeng jongi hakani kapor ka bamenta. Tu blai on yo ban kirku pi. Ban ngangai kelalong ka jing kirku. Na ka benta baro ki yo ban ngap bat sya skor ya ka tin ka jong blai. Di haka ba wai no jong ka jing syakri ka jongi. Yan yar wai ka jing ruai ka ba laispa kendai pusau. Ka jing ruai ka ba laispa kendai pusau. Kapor kanang petstet. Hadin lakut kani ka jing ruai. Sa sisian pat ngakirpat yau syakri jong truai. Iban pelat yangi na ka jing kerku penuai. Hak bawai no jong ke syakri jingi
hagi ke por ka minta atu ai ru ba jing ai jong Jesus Christ bo try ba ka jing iet ba ka jong blai bu pa bat ka jisok ba thang chat bor ba ka ba pertama bor ka jong ben sem ko ai bi lai ui blai yo men chong sakrai pe jing lang bar ho tai ki ba shach ko khin jime keling stong jaka ba ka ne online service to ai bi lai ui blai yo men long lam kam ji griu khoi sadong ka thai ka don ka ju ka ji shakriya khtang ka khu jime ki da war ba khot pa ek tang jime nadu ba khoi nadu mta ba do halakataru amen.